Karibhoy District Sport Association kalaya syakmat ban penkre ya kajing raki ya umau mer basan pos nam kajing ya lenti jongka ya kabalatip kum ka jubili kesiar. Presiden ka RBDSA habagran chikin dong thokot kobor haka arpsan trik naiwing ulaong ba kajing raki ya kate ka jubili kan long haus nam arjar arpsaw. Bad haka tega snam an pelong ya kajing raki baro asyis nam kenti kapan sedang nadu snam arjar arpulai bad an penwai hau arjar arpsaw. To kubesibun ya kene ka jubili ka RBDSA ha kene ka sngi ka khot ya ki sport club baro ki bala affiliate barka baro ki bala affiliate ya RBDSA ki don chispa South League Sport Club te nagine ki sport club ki ba la affiliate minta sngi ki layawan jan baro kini ki sport club bat ka we nagi phang ga bangi ya keren minta sngi ka long na kabenta kajing rakhe ya ka Golden Jubilee jongka Karibhoy District Sport Association kaba minsa dap snem hau arajar arpsa ya ka RBDSA la seng hau snem sejar kalaispa nyo pusa haying jong i Dr. Didi Lapang ha po jia pudeng bat hau snem arajar arpsa pendap san pusnam te hapo kene ka ki khendiat bana ki khendiat snem chua ban poi kene ka jingdap jong ka si sang snem la pen baik bangin don ka jikle ka karpang ka kum ka celebration na ka benta ka jingdap sang snem ban ngila thungru ya ka kene ka celebration organizing committee jong ka RBDSA ha ka ba u senior vice president jungi kum u chairman bat u ba division kumu secretary but kanega committee kan project ya ki plan baro na kabenta ka jing rakhe kabanya sisnam nter ngin slang ya kanega jing rakhe na du usnam arajar ar pulai makan put au arajar ar pusa ta kadega jing yakut jungi mane ha ka dukasi si kabar nang ta pate kate halor jongka jing piano ya Karibhoy District Sport Association namar baya kani RBDSA menta kalakot jamdap sang pusnam kalayar kini ka district kejoni kibabun ki klub kimyo bania shimenta namar mangiru kum ginong pnia nimla ban pembiang rut ya king don kam nilasno ba ka de ka por ba ka RBDSA kan ailat no ya kini ki association ki ba kamret bakin yo ban mikmat sya kibor ki basalar kum sya MFA la national tengila puida bala kumno kin mi kumbasan Ridley Sport Association apo jong Karibhoy District kita gilong ka way gede ka Western Karibhoy Sport Association kabala don lupa kabaar gede ka Bernie Sport Association kabalay gede ka Nongpo Sport Association kabasaw gede ka Umden Sport Association kabasan gede ka Umsning Sport Association Kamandriyo kadai ka Eastern Karibhoy Sport Association, Kabanyo kadai ka Mahoti Area Sport Association. Kini kadai ki Sport Association ki bangidon haglantiban product na kamenta ni kasnam kumanwan. Dementa kasnam ngidang suyo yak approval na ka CEC, but harus nam RPR ngin prisyam ban product ya kini ki club baro ki bahap hagini ki association don da committee kabala bu baik kebala tung kenang ya ka kenang bahkan burenti hadin baglapan i ya ki produk ya kini ki sport association baro minwan ra biya ki CEC ngin ya keren ha ka general council lada ka general council bar ki club ki bahap hapo hangita ki area ki menjur ngin sa aino ya ki kum ka provisional house nam arajar arpulai hisnam kum ka jing persiam bat house nam arajar arpusau kade kesnam kepada pesan pusnam lada kini ki sport association baro kilalong function ngila mendeclare senoni ki bakin dia no la ka jong kabor kan long kum ka give ka bangi ai sya ki club ki jongi hak jingdap san pusnam dak bangi ai ki ya kini ki sport association paper hapo jong district kita gede ki jing yakut mene bat ka bakadu ka bangi la pendap mene kalong hak jingede bat ka bangi ai ya kitu ki affiliation certificate nadu usnem arjar kat kendai kan kut adu arajar RPR but haka juga perlu kini ki sport club ki wala yaso ki wala affiliate bat ngi
Ki don bentalut habarok ki activities jong ke sport.Endre itu ki sport club ki bom 4 yaso. Ki 4 la an simenta kum bakal menta.Endre ngi khat so bha ya ki weru ki sport club. Ki bom 4 pendep ya ka affiliation ban mi ban nemens ngi ki dam don katu kene sport club ke balawan kum ka umsning sport club ke balawan terwa ba ngir ngi kwa ban affiliate no ba di kata ngi lapriang ba na ka menta ki ba thmai ngi khon na menta barim ngi nang renew na du ar hadu ar usa kata ka de ki jing yakut jungi mana ha ka edukasi isti meeting ke ngila de penom